Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom So Po near Fabricate Shillong, Ringkat bat ka Victorium, ka Dukan ki Tiar Kilan Met, ka Babhatam Hakador ka Babit, Hannong Thumai Old Beat House Shillong. Kalong shisha ka ba isat met ban pet ya ka jingle bam salia bat ka jingbam khain kodo jong ki brio ya ka khui ka suba jong ka bay maryang da ka ba shubrat pathari ki jabo jaban bat ki plastic harut surong kani ka jingbrat pathari ki jabo jaban la yo i bakla kan rai bha ki than apashilong bala yo i ya ki plastic jingba ki bilor ki bilor ki yat ki basata ha shilnter ka rut surok ba ka ba sedang nadu nyau mer ha ka jingle jong dor jongi ha ki than apashilong ngilap ru ya ka wei ka jaka harut surok ka bala kala long penban kum ka marten Barkani ka jaka ka bala kelalong kum ka jaka berat jabo kadai ka badan marsenda bar ka office jong assistant director intensive cattle development project apa Shillong la itho shai ba ki jabo jaban ki balawan berat ha kani ka jaka kidai ki balawan ra na ki yengsa jong ki brio na ba ki jabo ki badan hangni ki kintup ki plastic jingba ki hagis khilung bat ki wei